Hadin waga sain khot jaga wak mentudu depan man biang go jaga yalang icem yumut wagi pai ba hayung molek ka ciliang rat juai hei to awai ca akta ka wak mentudu nei pengkai je klia wa mi nagi yung gesem inok jep klemakor kam tami pengkai kandau dusmon cepok wak nei pengkre yaw surak wadang cna thamin na tre yong riang ceklit terci ne ga sngi chim ga jaga rai wa li chot war no ca yung bicar me klia high court kam jo ca NGT New Delhi dewa ye menjor lang gi pai ba wa bon wa chania umbam umdi na gani ga wa kam jo le ki warap hasodang yong ka UKL Pariat Presiden gasain khoj jaga wak mentedu hawa klam ong u idawa penman yaki uchim yak ni garai to nei bah wagi bor sarkar wam chim kya ki i le ajrong ini od inam yong ki wada petangi wo ujor radu usnam arja arhawi hewa hakani genti ica kta kwa mentedu kamjo kim pentor hali kebale danang jor palat pot uwina ki berwa he urupaya lamar hawa klam de ekuble UKL Pariat uriya akhmat yak ni kam wai ong le nei dawam emlat de wi hajrong cha yo ben i hok yong wa mentedu kamjo i hok upai ba Wamyok sa deki hakani kenti umi lipan irap na yung bicar. Lang ba kani gerai roti gile wada yarap wai emen sen lang gipet ba wabon walang kawak mentedu raw yok kau gilat yada kenang yaw imbiang kau kamojo. Tagasngi ka nagaliang ka jongi khoj ikawa mentedu kawai na ka pensan jong ka dapat ka jinjia wai ka pabha kunmiat ka mentedu kaya hakini gisni la liyo iba kala dan ka jing la bor jing kambor jing deban berat yak hendau sekate ka mentedu kawai kawai na ka jing im kawa ai ba ai ler ka boarding yang ni ajalla meghalaya nang ba ka mentedu lechka Tegane ka jingle thambor jong ka tanat PWD road jong Joy Central rangkat baru contractor jong Dahar Construction Company ada swagata dan gawai company construction tang Arunachal tena kaliang ginong song snow ki badan ajwai bat baru ki snong ki badan hagamanteru kinong rep kila ya dom kila ya penkendit benreu halor gani ka jingle ke kan halor kan ni Kementara kesngi lawan biang kajing keren jong kirang ba kilong kwe kisamla kinong rep ba haden bala pai ye kajing le jong ka sarkar ba kam bana halor kan ne kajing karpat jong ye gisnem menchua hado menta kesngi te ngila shem ye ka rai ba nado menta ngin ban se haban te jingkhang no ne lai karpat no ya ka chief justice jong High Court Meghalaya bakumjoro yu chairman jong National Green Tribunal New Delhi ngi himban siban himi kane namar ba hakine isnam gala dam hado kine banai January bad hakajo upar to ka khundai trik banai me ngi iglong kme kila isdang ban mi asurok kakhmat ka office BC ban karpa dan ai ko ka bakhoi ban penbiang ban weng itik hendau ki badan ki balatap ya ki han ilangkha sate sebentar kumju ro ban nginyo I kamantedu kaban lain na gabi sa thamba namar ngimdan pat daga bai kamantedu kaban ai ai le te halor kini ye ro ngimban se shime kan tengi karman ba nangba kan ngi kendo o jongi kinong song sinong tawer jong kamantedu bakin yang rang ba ki rang san na khnang ba gini ke ai ro kijing le bor jing thamba ni ka jing em ga jongi kanam wanjia kan ko ngi dan tang kata hi ka jing karman Managar liang jong ying bisa bat harangkat bat ka jing ai bor ai men sem kinong song snong baro ki badan ha ki banta jong kamanteru ngidan ka jing kermen ka skam ba kamanteru bat ki ba im ngi ki breu ngi yo ka jing ka basngan khamtam kumbaga ong menne katang na manteru ngi yo ka ka leer ka khandau ka baskam ni ki long ying ka jongi bat ka boarding te kata ka dai ka jing karan ka jongi menta ka sngi Kebingira sim ya karai bangin mi no syakma. Te sakawai ke banta ba nyo I ba hakini kisngi ko ngiyo ka bajungot na ka PhD. Hoy keliang ki engineer SDO juga PhD hajwai kilale stom. Ban penpoi sikilong yeng dan ka bab khoj na ka bab yang pendan kam. Nraiwala kataro kumbalong hado kini kisngi hado menta ka sngi kemi ngidang yo ko ka balati ko ka ba umlong mal pendan kam te ngimban se kanero kawai kakta tingyo iba nagarliang jong MLA jong kajuai ula panmi khubor ula wan pai uong ba ko na PhD ka biang hi bat ka khoj
hendrai kum ka longpat ka poi ka hado menta ka sngi kam dai ka ka bakhoi hendrai dai ka ka bajngot te ngibo ka jingkar tu jingkar pat UMLA na juai ha jo ka po de chairman jong ka environment committee jong ka assembly jong Meghalaya jongi ba unsngau bah ban lek pajro ya kita ki banta ki bela thambor ya ka mantru ka meiram au kala cha panjal ki jing em ki marat ki mareng ki la ya kila milut na katu khla ki deng kila khlan rut ta kumu chairman jong ka environment committee sngau bah ban lek paj bat ban sim ka jing pensitam ka bisar ka babiang khnang ba ka pateng ka jongi bat ki ban sahero kin yo ka jing singan namar na gate ka surong ni pediang ye ka no ka jing tai na ka lem ka sarkar na ka banta ka jing biang jing dap jong ki nong song snong henrai bangin benda ye ka jing im ka jongi ha ka ne ki development hoat ni i ki jing ong ban ka lem ka NGT kala ai ka order hukum ba haga kes ke bayala da ma ujor ma saji lalu kala hu ai hukum ba san pheu mitar na ka road jong mantrum de ban sna ke ero ndrai kine ki jing ai hukum jong NGT kem trai kam the te lada kete ka jing tai menta kala ban wan rapat saki yeng ki ba bon kin tai hang the tingim tep ka ai pat skawan jia ha ki road jong mantrum nangi ki ba im ka na ka tai jong tadu tangata hi tangi kerman ba ka babhatam kinong song snong hamtam hajwa kim dai ban sngap jar ndai ban pediang ye ka ka ba jingot ne ginyo ka jing sale ban ngim dai ni dai ki breu ni dai ban yang ban yakon ya ka hok jong ka mantru namar karo ka dan ka hok ban im ba ngi ginong song snong ki breu to badan mantru ro ngi dan ka hok ban im menta nagane ka jing ya khi jong nong song snong ula wan ai ka jing soi karteng deki spa ngot ki ba badan ki snong tarwiar jong ka mantru ngidan ka jing karmen ka bas kem malang bagan ni ka sithi bangin tho so chief justice ba chairman NGT menta ka kanti ka dai ban trai kam namar ho nagaliang masaji lalu dai naga jing ga ujor jong ka NGT ka dan ka jing baha khandet kadan ki an ki kandan bawan ran kan GT rementa sa pajba ban ki ngidan ga jikar kaman bat tanggan ni kalat baga yeng bisa kadai ka judiciary kadai ka basla ban penbiang ban priang yakin ni jikwa penpawi jing snyango wa e ku blai yo ma lam u jo ti man ka ma kro lam snan ki priat wa nadu ki por men chwan trai nadu snem arja kanya au arhawi o ri khiu yo penjo e ni ki jing ko yang kum tudu hendrai tipi ni ki por sibet da bon sibet da dam ni ki prolog ki wa ye em lang ta hai ni na khian ba gi ta hendrai ha ga ni ga ti ko wa man ko wa pengkai re ai tui kendau iba dan sna sorok thmegi da man ga chibon ba ga jindo ya gi wa nong chong chong we wa penjebut ke mentru we wa na lorite kamodo unde kat kam ga an wa to clear ki to man gi wa khoi ki thau wa san phau tar chatigi timon chitigi yang yonga wa nrei ki dang bon ki jingtei ya ki jung kisem wa yoi wa pen khnia pen khanra ka wa u pendo penviar wa ya kinage mentudu go man ngam ka wa man he ki kam ki doi ki wa de na bos wa di yoi ka ga jing ma dai le pa u jing snya ngo ne ha ka ni ga genti ni ga jing jia go pen man ni ga ni di wan ni bon gi pai ba di em semi di yo suk e ke gi da neliang gi pai ba da kasngi man dia je atu kan ni gi em sem di wa dia le dia perkat wa perla chakmat ya ni gi le ta hetai po mod hagni ga ne kasngi kama dia ong lang gi ro wa yong wa da mem la de na ba da penyu malam na ga ni ga sing ya gum jing ye ga sarkar wa da ya ga mentru wa di ong bai wa lai cha ka
High Court ne ba dai tai bor re yong i yo lu ti na gini ki jing cha yu roi ye i hok yong ki nong chong chnong we haro i jing cha yu ye i hok yong ga mun du kam go wa em kêu ya kelam ha tu kusni wa ka le em hi ko hok ne ba mun du to go im wa man kam go blai ya ga chnong ga yong i cái tê to ya lai wa nhọ biang yi ya cái ki hok wa yoluti wa cái ni ka yi cái dei jing rap lang wa lian kit bok kit riang yong ki nong chong chnong u ye ga van lai sa khmat wa yoluti wa na nduk re wa la ni yoluti go wa u ye le ke su wa kap tu ko yo tho i ki nong sai ki nong yi yoluti wa dai ni dan hi u pun yo di ai hok yong i và kỳ tê cái nông char cái này dầu e cái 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 order các ông tè iประคัดอีว่าอุไลช่วยแล้วก็เทบิลุตีนั่งว่าโยลุตีว่าย่อยอย่างที่เขา